Tang namar bam yo ay kajubam no blay habapang bestom. Tang namar bam yo ay kajubam no blay habamari kijinge lawan doy ki pastor, lawan doy ki teman basana yeng asam. Handai kani kajing pang ganang don, kani kijinge ganang don. Lenno sei mama lipat doy. You cow, bau bulay la ay ban bam. Oh along ban matau cow ban pet ya kalawe jong brio. Ya kakot kabau la ay ngi ban puli la pan pet no ya kajing long jingem jong brio. Tang namar bamyo ay kajubab. Len mani blay tau ka kitab ka jong ujub ka lenong ka basaw ka dekat ka bapra ka benta ka baar ka baong kumni bat kibabet ya ka jing sitom kiot ya ka kibabet ya ka jing sitom kiot ya ka ban pelengkat syusyu ini kentien ngawan ra da kumni ngiot ya ka ay ka bangibet ngiot ya ka ay ka bangibet anlur ya kalang ka kamday ka basok ngakan ma yu way samla ubadai na kani ka balang habu yo ya kani ka benta banit lur ya ka pentor au haban ra ya ka machine nang ni ban let pat sa kaway ka jaka teng habam dan ka kaliu haban let da ka tu ka traktor barkum jurut haban let ban lur teng kitu ki balur haka namar haka lengka teng haka por keti teng ngimtip ka teng ka tu ka machine ka liat athleo teng ka keti teng ka jam ka machine oh kamlong ka basuk ka banlur pi ki nong rep pitip hai kata kamlong ka basuk ka banlur ka dei ke ka ba tam banlur ka dei ke ba hamat ki jing ka ban mat yu mau ka ba haban mat ye kita ki jing ban sha yu slap ban sha kal samla mene ulade banlur ye ka lengka ngayeng hang ni ban bet yuk sembah ya kan kapor ka banta syaban ya syu skmat ngan syu tu epi ba ngamwan nakata kalong long sam ka barep ka baryang imei ipa jonga kimdei kibriu kibarep kibaryang wat nadu imei i jongi rukumju kimdei tan banong kita ki full time mo ki full time lani kita ki ba im hakarep karyang nadu kapo jeng imei kilay siyang dukan. Wat hadu mentaru ngiya siyang dukan. Tenga ngay pisngo tu. Ngamwan na ka background. Lanil na kata kalongi yung sam kabarep kabaryang. Namar ka benta pedeng ka janga. Hakani ka poru kaday sipang. Kabayaday sipang kalengka. Kabayaday sipang kita kibabet. Sipang kita kibaot. Halo jo kani ka benta ngalapan rukum jo ya kajingirap naki para samla naki bangit kibarep kibaryang ngamda don tan ya kata ka knowledge ban ngangit hakani ka por dan na pleng jong pi ki para bangit kibarep kibaryang lesi ki bakam smutu kambha ya ke ka ba nga ngan karan hakani ka por ka ba menta ngiot ya ke ka bangibet kini ki nyotli ki kentien kidi ki kentien ki basuk bahaban kan mau. Kumjuru kidi ki kentien ki basuk bahaban sungtu. Ka basuk ban sungtu ngiot ya ke ka bangiban. Kalong ru kumju ke kentien ka balong praktikal. Pi kani ka kentien ka balong teori, kalong praktikal. Kani ka kentien kadai ka bangile, ka bangi penan kam, ha ka jengem ka jongi bamala ka sngi, kamtam mapi kum ki nongrap. Kani ka kentin ot ha kani ka kentin ot katkum na ka Hebrew katkum na ka Christian Hebrew kani ka kentin ot ka bamut ka jengmut jangka kalong kala kani ka kentin ot ka bamut ru ka jengmut jangka ni ka kentin Hebrew ka dai baon pendap lani ha ka bakut lani la pendap kani ka kentin ot hang ni kabamut la pendap lani ha kabakut lani baon pendap nuksangan IP daki nongrap haba pilet banot yukuba uni ubnai ubaladap ubalalinyo dai ngidang sida banot yukuba haba pi ginongrap pilay banot yukuba haba pilet banot ngangai bapi pendap syuaya kata kajingat kejong pi baro hadin pisasyo yu tau kuba pisalum bar hadin pat pisasyo yu tau kuba
nganget bapim ot skai menta pilai cakalang kha pi kabun ha kajing ot dai handai pilai ban ot kandiat bat pisho no itu keba balasai pilai ban ot biang pinsho biang handai nganget kamdai kumta handai kai keba pi pilai kalong bangi ot yu tau kuba sisin ot bat hadien mengi salum bat hadien kata ngi saot kata kadai kabaong ot la pendap kamut la pendap ya kita kijing ot keba baro la pendap omsa shu watang kandiat ruem ha kata kalengkha halani ha kata ka kendong kan syurat handai pi pendap ya kata ka jingot la pendap ken bat kum juru kat kum naka Webster dictionary ka batai ya kani ka kenten ot ka batai ya ka jingulum lang banyo diang ya ka bainong lani yuso jong ka jing trei jongi kat kum ka Webster dictionary ka batai ya kani ka kenten ot ka batai ya ka jingulum lang kajilum lang jong tu keba hadien ba pila de ban ot bat hadien ba pila de ban ot pila de ban lum bat hadien ba pila de ban lum pila kam no pisho itu keba bat hadien ba pila de ban sho itu keba pio itu so na tu keba ba pi pisho haka kentin ka ba kam smutu kani ka kentin ot ka thau ya ka bainong jong kita ki e ka bangila bet ka kentin ka ba kam smutu yangi kani ka kintin ot ka bamut banyo diang ya ka bainong jong ka ka bangi ngila bet haba pila de ban sho yu kuba piyo yu tu bainong ujong pi piyo yu kuba piyo yu ko hadien ma pila de ban sho banyo diang ken ya ka bainong jong ka ka bangi ngila bet kendiat ru halor kani ka kintin bet kani ka kintin bet ang ni kadai kaban pen sapriang ngashim di ni nuksa haba pi aji mam siar ilong tay ni nuksa haba pi aji mam siar pi shim yu tu khao pi kha makakti ga jong pi nganget pim shim yu tu khao uwe pi bu hamadan pi bu uwe halor mau pi bu hatu pi dabu kerpang hite nganget bangim jule kumta hapor bangi ai bam siar hane habang shim yu tu khao ngi khamakti ngi sapriang gan yu tu khao compare la dahap hapo khando compare la dahap haumau compare la dahap ken haka khando lani hanala bat kumta ter namar ngi labet ngi kawang yu tu khao ngim tip hang no uhap haba kita ki siar ki wan ki ba mi ke ka bagui i kani ka kentien bet haba tho hakani ka por ban pensa priang nganget pi ki nong rebru hakapor ba pi bet yu sambai pi bet ken yu tu sambai pim tip hang no uhap utau sambai handai pi bet pat hak tu ka jaka ka pi lalur kadon ka difference hapreng thong bat bet kadon ka jinge per habong thong bat bet Lada pikan mau ya ka parsi ka bau Jisu ong ka bau Jisu ya tu na Matius ka lenong ka bakhalai u Jisu ya tu ong tu baladon uwei unong bet ubala lenyo ban bet yu tau sembai bat ka ka baja yu tau nong bet haba ulet ban bet don ki sembai ki balahap halor jung mau don ki sembai ki balahap halor harulenti don u sembai balahap halor kisha badon u sembai balahap halor ka khando ka basbo balai uhab kita ki jaka ki baper hatu kade namar bu thong se hande kade namar ba pibet uhab pibet pikawang uniu nong bet ulei ban bet yu sembai bar haba pikan mai ku ka parsi ka baytu bahabala bet yu tau sembai don bala sei lai posha kiso don bala sei nri posha ba don ru ka bala sei chispasha balai baki hab haki jaka ki baper kamdai namar bu thong kadai namar bu ben habang ipej lingba ki babun version jang ka Bible ki version ki babun jang ka Bible kani ka kentin ben laju penan kam kum ka jing penyesrim ya ka jingle ka jong ubriu kani ka kentin bet la penyesrim ya ka jingle ka jong ubriu balai ya kani ka kentin bet la penyesrim ya ka jingle ka jong ubriu namar ngi kibriu namar kendiat ngaku aban keren sepangani ka jingtung namar habatung pihak banwar ka jaka ka babyang ban bet yu sembai pimla ban chutong kelumar yu sembai namar bihapan pedru kat kum ka jingdon kam yu tu sembai bon mi kat kum ka jingdon kam yu tu sembai pihak ban tung ka jaka ka babyang
Haba ong mentung pihak banti teliu, pihak banlong kerpang, pihak banlong careful. Handai haba ong bed pada lapanya srim ya kani kenten bed bari ka jingle ka jong briu. Namar ha ka jingem ka jongi ki briu ru. Bun sien ngim julong careful ha ka jingem ka jongi. Bun sien ngim ju dalong adakar, bun sien ngim ju da husiar ya la ka jong ka jingem. Kumbala ruai mene ka tu ka jing ruai ka jeseng ka baningkong. La ruai do samla, la ruai di kini ki arngut ki samla. Bako ki samla tu dapat bahaya la ka jong ka lentiyat ka jong pi. Dapat bahaya la ka jong ka lentiyat ka jong pi balai bahab dapat bahaya la ka jong ka lentiyat ka jong ikum ki samla, kum ki bangait namar ba ka wei ka daw ka wei na ka jinglong ka bu blay ai ngi ka dei ka ta ka mon. Ublay laban kontrol ya kani ka mon ka jong i. Ngi ki breu ke ka bangis ngau bahaban le ngi le. Krem na perkat kay ka bangis ho tenat banle ngile takadaw balay balay ki wan banjay kini ki ha ka jingem ka jingi bun sin ngi ang no o kaday nakat la thaw banja habja la thaw ngi ba habday banjay kani habja kamday ka bajarang khat o ka sujarang khat by chance ngi ki brio ngim perkat syai kay ka bangile ngile ke bang hateng teng ha kajing kemen ngile ke bangim sungthuru teng teng ngile ke bang isngau ka badai kaktien ka jong blai ka ong teng teng ke bang isngau ka badai ka long ka bamdai hau blai habda bishar bhai ke bang ngile namar kani kan kadai ka mon ka jongi ki brio ka bau blai umla ban penbor takada habangi ong bet habangi bet yala ka jong ka jing em ngi bet klem da sungthu ngibet klem da songtu daka baburam ya piki para samla kan thaya kan iga por ka bamta kamjuru iki para samla shanrang balai ki samla kini ki singi ki por ki bamta ngaru ngade samla nga thau ya la jong bahabanga kran ya kani ngaban usiaru ya la de nang ni sakmat babalai ngi kung ki samla ngi hamno akajing shok kha shongman haka por ka badang kuloy namar bangimlong ken ki ba adakar ngimlong ken ki ba husiar la ka jong ka jing em kani ki kentin bat ka ba mudru ke ka bangile ha ka jing em ka jongi ke ka bangile ka thau ru kumju ya ke ka bangi bat ha ka jing em ka jongi ke ka bangile ha ka jing em ka jongi ka thau ya ke ka bangi bat ha ka jing em ka jongi bat kani ka kentin adru kaya thu ken ya ka jingmi na kita ki jingle ki jong ubriu ka kani ka kentin ot habangi lale habangi labet hakawai ka singi haban ot kani ka kentin ot kaya thu ken ya kita ki jingmi na kita ki jingle ki jong ubriu kani ka kentin ngi ot ya ka bangi bet kalong ru kawai na ka proverb ka belasot kabalasat lani kabala penan kam haki benta ki bapher ngan yathu yapi kawai na ka Middle Eastern proverb kani ka proverb kayathu bauta ubathong ya kisha umdai ban khmilenti ba ulum ya kisentiu kani ka Middle Eastern proverb kabayathu bauta ubathong ya kisha umdai ban khmilenti ba unyo ban lum ya kisentiu kayasrim ba kani ka proverb kaya surya makani ka jingkran hakani ka baong kumba pibet kumtaru pinot kani ka jingmut jang kani ka proverb kumba pibet kumtahiru pinot larpanan kam ya kani ka kentin hakiwei pat kinyam ki Hindus bat ki Buddhist kiben kam ya kani kentin ngangai pitep ya kani ka jengat ke jongki Hindus bat jongki Buddhist ka ba ki khot ya ka karma kani ka karma ru kadai ken ka bamut jangan ni ka karma kadai ke ka bangile kumtangin yo diang ke ka bangile kumtangin yo diang lani hakawai ka kentin kumbangi bet kumtaru ngin ot Isaac Newton haka thought law of motion ka jongu kaya sriem mat kani ka kentin kay kata ka thought law of motion ka baong to every action there is equal and opposite reaction in every action there is
equal and opposite reaction. Kay ka jengmut jong kani haba pibok hakamau. Pibok hakamau. Pibok pipeni kata kabor ka jong pibok. Dai haba pilabok pipang. Balay namar balay pipang namar ba pibok katu ka fus ka ba pibok katuhi ka fus ka ba kenyat ru ka ba kung katika mau ka ba pen ken takadaw ng isapang na takadaw balay habang ibok suki ngimpang namar to every action there's equal and opposite reaction lani hakawi ka kentien kabang kam skutu ngiot aka ka bang ngibet ngila skutu te ladang ibok kanpang ngibet hi yang tu takadaw ngiot ya ka jingpang ngiot ya ka bang ngibet lapanan kam ya kani kekentin om tang daki nong yalap hakapor baki yalap hanway la jupunan kamru ya kani kekentin daki nong kai school daki politician lapanan kam ya kani kekentin daki businessman lada pilalong kristan lane pim lalong kristan ru hanway bunsin ngijus ngau ya kani kekentin ngiot ya ka bang ibet teng haba pisneng teng haba pi aimen siem ikiway ngi jupunan kam ikini kikentin ngi ot ya ka bang ibet kikme kikpa kikentu ela ka jong kun to tresitom namar ka jong tresitom ka jong pi pensaket yuso ubathyang kumjuru kinohi kai haba kikentu ela ka jong kikana ka jong kikentu bakin tresitom bakin pulikot ba namar balay kanang bakin yo ka max ka baba hakaway ka kentian man kelom lang ikini ki bro kajengmot hi ngiot ya ka banging ibet kibreo ki sngotu baladidi skrat kalong ngabasniu nam takamet ladadi kiat kalong ngabasniu nam takamet lada tu kabainong jongki lada syakyam kalong sisa kabainong ki sngotu lada tu kabainong ka jongki ki sngotu ya la jong kabainong bakin sayo Henry, tang namar ka jing sngobha ka basipor. Tang namar ka jing sngobha ka basipor. Kiklat yakan ya katay ka bainong. Kiklat ya katay ka bainong. Takadaw, buon kibreo habadi skrat. Kiyopang cancer. How to paket skrat. La tho ate hatu. La panisyon na hatu. Ya katu ka jing pang. Di knang. Di knang yutu. Soong pat. Kaday gamon ka jong balay. Aday gamon ka jong balay mga nyo kansa. Mla balay haba pidi te. Piod ya kay ka ba pibet. Pimla ban chkanot na yu balay ka jong em ka jong pi. Namar u balay yu aru ya kata gamon na ka jong em ka jong i. Ka Bible ka kren. Harum lanong ka bandriw ka dekat ka ba arpulay. Baka bainong ka jong ka pop kalong ka jing yap. Henry, ngiyalekay bat ka pop. Ngiyalekay bat ka pop ka jong em ka jong i. Ngidon kanong kabangihaban ot kabakum kabangibet hakajing im kajongi. Ako ay pipapikan mau ikani kakantin. Bangidon kanong kabangihaban ot kabakum kabangibet hakajing im kajongi. Kajing kalimenta kalong hangno pibet ko kiparabangay. Hangno pibet ngakran niya kani yaki parabangay. Hangno pibet ko kiparabangay. Hangno pibet yala ka jong kajingim upol wang ba way badan hauji stress ulang utaw jeng tau batamay ki AK ki barem ki lalanyo bat ki AK ki batamay ki long ken hau hangno ibet kum ki parabangay hatu ngidang bet sa hakado hakata ka jinglong do ka jongi lani ngila bet ha umensim ujong ublay ha umensim makut ujong u kini kidai ki arteli ki benta ki bangin yet yala di hakani kapor hangno ngibet yala ka jong ka jing em yet yala di hakani kapor ka bamenta hangno ngibet yala ka jong ka jing em hatu ngidang bet sa hakado lani ngibet ken ha umensim bangin yapay ban nga nakasiti sa kinong Galatia kalanong ka banriw kadakot ka banyo bat ka bapra siti sa ki Galatia kalanong ka banriw kadkat kabanyo bat kabapra kikentien kibaong kumni
Watsya bon syukur ya pi. Namar onum syukur ya ublay. Namar ya ke ru ya ka bau bri ubet. Ya kata hiru un od. Nama uta ubabet hakado ka jong u. Nakata kado on yo od ya ke ka baput. Handrei haba uta ubet hau mensim. Na uta u mensim on yo od ya ka jing em ka babam jukut. Habang ibet hakado. Ngin yo od ya ke baput. Bat habang ibet hau mensim. Ngin yo od ken ya kata ka jing em ka babam jukut. Syua banganya cucu skmat lang bakani ka benta. Tungin ya pet ya kani ka por. Balay bu por luong ikani kikintin. Balay po luang ikani kikintin sa kinong Galatia. Kendiat ngaku apa niya tu. Ya ka background lani ka jinglong jingem jong kini kinong Galatia. Kini ki Galatia kidai ki bajumani belay tao. Ki bajumani kita ki belay sengi, kita ki belay benai, kita ki ki badan hang teh sahit beneng, kita ki klur. Kini kidai ki bamani belay tao kini kinong Galatia, kidai ki Gentile. Batkan mau, habadon kajing mani belay tao, kadon rukum ju ya kajing kenia. Kadon rukum ju ya kajing kenia. Bat kat kum na ka NIB commentary, kini kinong Galatia, kidai ki bahir pateng na ka Celtic tribe. Ka Celtic tribe, kini ki Galatia, kidai ki bahir pateng na ka Celtic tribe. Kini ki Celtic tribe, kidai ki bami na ka pang jong ka Central Europe. Lani ako ki kentien, kini ki nong Galatia, ki balong ki Celtic, ki mi nakapang jong ka Central Europe. Kari ka badon hakata ka Central Europe, ka bapawnam kadai ka Germany, ka Hungary, ka Austria, ngatip piatip kini ki ri ki bapawnam, ki Hungary, ki Germany, ki Austria. Kini ki nong Galatia ki mi ken nakatay kari. Bat ki bala migrate sa Western Europe. Western Europe ka bataw, ya ka pang ken jong ka England, ya ka pang jong ka Spain, bat ya ka pang jong ka France. Ya kini ki Breu, la jukot ya ka ki Celtic. Bat kani ka kentien Galatia, kadai ka general name, jong kini ki Breu Celtic. Kani ka kentien Galatia, habang general name. Di ini nuksang ko aman aya pi kani ka por kamta. Habang imi sa bar. Kung kikasi habang imi siya bar. Lada kiway kikalipi. O piday kasi. O mudbunong piday na eh. O ngingiday na may kalaya, ngingiday kikasi. Te kumjuru. Habang general name. Kamut kalum lang ngi. Lada ngiday boy, lada ngiday maram, lada ngiday panah, ngiday jantia. Handay habang ka general name, ka jongi ngiday kasi. But kini kinong room, kikot. Yakini ki nong Galatia gali habong gali mde ke nakatin nakar gali mo mde ka tin nakar bong gali hanay gali kabamut barbarians wajus ngo khalo ladaran bakhat ya pi barbarians waju yat terpeng waju yat terpeng syadam habakhat ya pi barbarians hakini ki sngi ki banging imenta namar bakani ka kerteng barbarians kadai ka kerteng ka bajak buram ba. Kani ka jingmut jong kani ka kentien barbarians kamut ubreu ubaklem ka akor ubaklem ka buram ubreu ubanang dom ubreu ubariu khlaw halani hakoi ki kentien barbarians kini kilong kattu katni ki culture jong kini kinong Galatia ki bamani blay tao bat kumjuru ki baklan ken hakajing di kiat. Batkum ta terter dang don shu handai nga syem tang ini atli. Kini gilong kijinglong jing em jong kini ginong Galatia syua bekin wan sya kata kajingai Kristan. Kini gilong kajinglong jing em jong kinong Galatia syua bu pol wan yalap hakata kasnong ka jong ki. Kini ken kidai kijinglong jing em ki bamane blay tao. Kaba roy hakata kajingai di kiat kajingai buan. Kini ken kidai kijinglong jing em ka jong ki. Nalo jong kita kijingikai ki babakla ki balarong haki balang Galatia balawarra ada kita ki missionary Jew ban penkelai ka gospel ka bupol ulay alap haki nong Galatia kadon ru kumju kini ki jonglong ha ka jingem ka jongki kabaki ki dang yaidon kabakim patla ban i takada upol uang. Kalau nong ka benriu ka dekat ka bapra jong ka stish ki Galatia. Sepang kita ki jingle jong ado. But ki babet how man sim.
Kadau ko Paul uang ikini namar bo i. Yakini kini banget ki badan hapo Galatia. Bagi dang don yakini ka jingle jong ka do ka jing em ka jong ki. Habo Paul uang yakini ki kintien. Ngan puli ya ka tu ka lenong ka mendriu ka dekat ka ba kat khandai ter yakitu ki jingle jong ka do ngan puli. Ngan sawan syakmat. Habo Paul uang yakini ki kintien. Uang yakinong Galatia. Ko kinong Galatia hatu pidang long ki babit haba pilas dang no mensim pimut ban pendap hakado kelenong kabalai kadkhat kabalai pila ban syam kata upol wong habo yi kini ki jingle jong kini kinong Galatia upol uka ban ong kinong Galatia ko kinong Galatia hatu pidang long ki babit haba pila sedang nu mensim haba pila yo deng yu mensim bekho ja ka jingem ka jong pi pimut pat menta ban pendap hakado haba pibet yu sembai tersu pimut ban leti du panpun ki ai gini ki jingle jong kado ki jingle jong kado ka baklem ka jing buai ka jing mani belai tau ka jing ai ksut ka jing yasun ka jing yania ka jing pihun ka jing yapat ka jing yaklat kajing yapat nyam kajing bamkut kini kilong kijing le jong kado oh yo hakani kapor kamamta bangi ong yalade bangi dai ki banget ki jong Jesus Christ kita ken ki banget ki balayo deng human sim kut kita ken ki banget ki badon human sim kut apo kajing em kajong pi Henry ngidang don ki banta ka bangi dang yele kajing em kajongi kabangi ngidang yebut hakata ka jinglong jing em kat bakum kado hakapor ka bangadon ha college habang afu ni ma hakajan mit ngasit fun ba andap fun ngia keren ba hawai nang kata ka jing keren ngong gumni ma ong ma kadon lesi hakabenta hakajing em ka jongi kabangi ngi haban i lada kalong ka jing jin thut lani kadau ban kelon ya ka jinget jong ki wei kidan ki benta kabangi haban i kidan ki benta ki bengap sange no ban le ha ka jingem ka jongi lada ka pelong no ken ya ka jing jin thut lani kadau ban kelon no ha ka jinget jong ki upolu ya thu yangi bawat ai bangin long ka jing jin thut wat ai bangin long ka kadau jong ka jing kelon ha ka jinget jong ki wei o yo bangi ong bangi dei ki banget handreng idang lai ban mani blai thau yo bangi ong bangi dei ki banget handreng idang long ki bakelem yo bangi ong bangi dei ki banget handrei ngidang em ha kata ka jing em ka bam khut o ha kini ki sngi ki bamenta ki breu ki kampen lek khut ja ka kali ka jong ki ban ya ke biki lek khut ja ka jing em ka jong ki oi ki kali ka jong ki bit kti tang ndia la theom mlong hi de ai ba ka tayar ka jong phi kan yong khnang man ibang kan mi ban ya surok kan pernai ka kali ka jong phi lada dei ka bali le lada dei ka rong silver le o phim kwa batang wi dak iba yong indon hakata ka kali ngi lek khut o laong ben la shai ngin le je sang chata ngi teng myo po bro sisngi 1 minute prak na bijiro sat kali hadu khala arbaji tang number man itanat ken ya ka kali handre ya ka jinglong jing em ka jungi hatung ile kumta ngi em kata ka jing em jong ka jing bam khut ngi ong bangi dei ki banget handre ngi dang lai man mani blai thau o ka jing mani blai thau tang namar bam yo ay ka jubam no blay haba pang bestom tang namar bam yo ay ka jubam no blay haba mari ki jinge lawan doy ki pastor lawan doy ki teman wasana yeng asam handai kani ka jing pang kanang don kani ka jinge kanang don len no sei mama le pa doy yu khao bo blay la ai ban bam o la long ban ma to khao ban pej ya ka lawe jong brio ya ka kot ka ba la ai ngi ban puli ya ka kot ka ba la ai ngi ban lekai la pen pen no ya ka jinglong jinge jong brio tang namar bamyo ay ka jubab len mani blai thau haka kitab jong Hosea kalanong ka ba pra ladang baklanga kadukhat ka banyo ublay ong how Hosea yikini ki ba mani blai thau
banamar bapila bed hakaleer pinyo adru ya kata kaleer lang tari namar bapila bed hakaleer pinyo od ken ya kata kaleer lang tari kay kajungmut jong gani ka kikantien hang ni oh hakani lada pipet kini ki kon Israel kila let ban mani blay tao kini ki kon Israel kila kenre ano anu blay u Jehovah u baki ki syakri nau tao blay Jehovah u bala pelaj ki nakata ken kajunglong merau ula pelaj ki u bala besai ki da kata ka mana handrei hakapor baki ma di kijinge hakapor jong kata kijinge kila ieno yu ni u blay Jehovah baki la let ban mani no yu tao blay Blay tao. But tang kata kilalet kini kikun Israel ban pan jingirap nakiway pat kiri kibahajan kibalet ban mani blay tao. Oh habaw blay yu kani kajingle yung kikun Israel. Ublay ong ban namar bakilabet hakaleer. Kay kani kaleer kataw ya kay kabam dan jingmut. Kani kaleer kataw ya kay kabam iler kam. Kani kaleer kataw ya kay kibalong tala. But habab hibet ken hakini ki kibam dan jingmut kini kiblay taw. Kibam dan jingmut kini kiblay taw kibatala. Ublay ong bapin adru ya kata kaleer lang tari kay kani kaleer lang tari kani kaleer lang tari kadai kajing bis kani kaleer lang tari kadai kajing bi shar kajong blay pilabet yikini ki manta pinsay amat ya kajing bi shar kajong blay uang ikikun Israel oh kalong kabama kajing kajong i lanang yong mangiday kibangit hanang idang lay mani blay tao lanang ilay manaik suot lanang ilong kitang manaik suot ya kajing kajongi kran lay spang kajing yun kajing niya kajing pihon na ya kran hakini gisngi kamamta hayeng asam long show banyarong siyeng sisam long show banyami banyarong namatang nakadaw jong kajing yun tang nakadaw jong kajing niya tang nakadaw jong kajing pihon long show tang kayeng asam hakaim lang salang hakasnong kataw handai wat kajing kajongi ki banget ru kumjo oh kajing pat kajing khalat kajing pat nyam ngiong begini ki banget handai kadan kajing pat nyam pat kajing kajongi kadan kajing pat nyam haki babun ki rukom da ka baburam ya piki banget baro ngakwa banong hakani kapor kamamta kumupol ong ikinong galat ya bako ki para banget hatu pidang long ki babit haba pilas dang numan sim pimot ban pendap ken hakado pilas dang numan sim pimot ban pendap hakado kumba pitep bau news nem thamai ula janwan ngangai pinsai ki status ki jongpi new year new life Sngok hello batoy kani apo status new year new life new year new me handrei pausi kumju hi kilong dan kajing pera kajing kajongki namar balai namar bakidang bed yuju usembai per tang usnem arajar sa wajar san bed yuju sembai hatu pi kemilenti ban mi duway pi bed yu sembai tersu Community ban mi dupan per tang usnem bet yuju sembai per tang ajakarab hnei ladang idang bet pat yuju sembai utuhi sembai unmi nakatuka khandau nakatuka jaka pila banong mangamtre ban rap shu hagni apo sumer ngalai ban rap no sabarwa ngam tre ban rap shu sabarwa ngalai ban rap sha som sneng let ka chabalai lay rap pibet yuju sembai uju yu sembai mi wanong ong la thaj ban rap sumer ngalai ban rap sabarwa tang namar wa pi ong ban lay ban rap sabarwa pibet yuju sembai pi kmilenti ban mi da pitung du sembai tersu pi kmilenti ban mi da ka kasiara pibet yuju sembai ka gospel jung Matius kalanong ka banyaw ka dekat ka baarpo kaya tu ba ni tu ya kibreu da kita giso ki jongki ini tu ikibreu da kita giso ki jongki ngimlaban buri ke ka bangibet ngimlaban buri ke ka bangile ka jingem ka jongi namar uso unmi na ke ka bangibet unmi be uso pila bale ke ba hari
Henry uso unmi ben. Proverb kalanong kabaning kong kadukat kabalay puway. Kaya to ba pinbam yu tau so o ba pi bet. Pinbam yu tau so o ba pi bet. Haka jing em ka jong pi. Bat uta o ba bet hakado. Onyo odru ya ke kabapuod. Pi kabapuod bunsien ka thau ya ke balayap kabapuod bunsien ka thau ya kita ki jingbam lani kata ka do ka balabam khanyang kabapuod ka thau ya kata ka balabam khanyang kata ka balas mautung kabapuod habakren ha katkum na ka Bible kabapuod bunsien ka thau ya kata ka ding ki bam julip ka thau ya kata ki ksan ki bam yapshu ngam ari ni nuksa hawa pilay ban bala hakiway how to try but pilay ban bala bro istayo namar bagade ubanay Christmas pimkwa ban sim ka to ka Bible istayo namar ba yo kan lut Andre piong itu try ngakwa haka arsan tadik siya mga liiyeng pila bala bro si banay pila bala bro istayo pila penmi ya kum sep pila penmi ya la jong kabor pila pelut ya la ka jong kajing mo perkat ka jong pi Andre ha kata kasi Christmas la daw try unwan jong uta o ba pi bala unwan ra da kita ka do ka bapod unwan ra da kata ka do ka balbam khanyang sim mele bam hayi nga sam jong me da kani ka do pin sngo kum no try pin sngo kum no la daw taw try un ai pi da kata ka do ka bapod hatu pim sngo thang ka man sim hatu pim sngo jow pim jow slow la daw taw try wan ay pi da kata ka do ka bapod lani da kata ka jimam snyang ka balas mautung kili bam na gani hayi nga sam nyong pi le Christmas na gani kumjuru hakaway kasngi kita kibangibet kita kibabet hakado kinyo odru ye ki bapod ki kitab jing benpau kalanong ka baar puway kadekat ka bapra ki kintien ki baong kumni henry ye kita ki basyapting bat ki bamngej bat ye ki ba ijli bat ye ka ba penyap bat ye ka ba kerej bat ye ki ba aiksud bat ye ki ba manibli tau bat ye kita baro ki balamler na ka banta jongki kanlong ye kata ka pung ka balatang da ka ding bat da ka kendok ka balong kata ka jingyap ka baar o ki babet ha ka do tu syapting no akani ka por ka mamta kendet benriu no akani ka por ka mamta yo ba ka wei ka sngi pin yo ya ke ka baput yo ba ka wei ka sngi pin od ya ke ka baput ha ka jing em ka jong pi upol habu keren ya kan ni kalonong ka basan ma kalonong ka benriu jong ke city sa ki Galatia upol hang ni udah pelik jing mut ba ya ka jing long jing em jong ki Kristan udah banjur ya ki Kristan bakim day ban pendan bakla pendan kam bakla ya kata ka jing lai lut ka jong ki Kris pi kalonong ka basan kini ginong Galatia kila pendan kam bakla ya kata ka jing lai lut ka jong ki da ka ba penso ba ya ka do handi upol uang o pendan kam ya kata ka jing lai lut ka jong pi ban syakri ya ki wei pendan kam ya kata ka jing lai lut ka jong pi da ka ba pin le ba upol uang ya kinong Galatia bako kinong Galatia pimla ban syukur yu blay pimla ban syukur yu blay wat perkat bu blay yu mi ka jing mane blay tau ka jong pi wat perkat bu blay yu mi ya kata ka jing klem ka jong pi wat perkat bu blay yu mi ya kata ka jing buaj ya kata ka jing dikian ka jong pi ko kinong Galatia pimla ban syukur yu blay namar ba mla ban syukur yu unium de yu blay uba pi syakri menshwa haba don ki skor umlaban yasngau don ki khmat umlaban pej don ki kti ki mlaban trekam don ki kjat ki mlaban yan uni kan udai ublay uba em uni kan udai ublay Jehovah uba ki Israel ki mani ki Israel ki syakri uni udai ublay uba em ko ki nong Galatia pimlaban syukur ublay ko ki parabagi kan ni kapor ka mamta o pimlaban syukur ublay ka jing em ka jong pi wat perkat bu ublay mi ka pop ka pipile wat perkat bu ublay mi ya kita ki ka pipile ka bari wat perkat namar pimlaban syukur ublay namar umla ahiru ban syukur ublay
Umla ban syukar yu boleh. Ba way pa way un ket ya kala jong ya ka jong ka jingket ka jong ki. Uhaban ba ya ka jong ka jingket ha ka jing em ka jong ki. Uhaban ot ya ka baki ki ben. Oh habangi ruai ya ka to ka jing ruai. Jing ai kan long. Jing ai kan long ka jing ruai ya ro jong nga. Haba poi pat ha ka to ka benta. Ukmi upai lendet ki jing bakla jong nga. Oh habangi ruai kan ka jing ruai. Oh ngira jauh ber ki umat. Oh ngira jauh nak kemat ban nak kemut ka jong kita ki ya kita ki Namar bau blay ulak mi lendet ya kita ki pop ki jong baro. Oh namar bau blay ulak pelendet ya kita ki pop ki bangingile akabari. Oh namar bau blay ulama bi kita ki pop ki jong ki bangilale bro steo. Hari ngakwa ban ong. Ho ju blay ulak ban pelendet ya kita ki pop ke jongi. Ublay ulaban pelendet, ulaban kemilendet, ya kita ki cing bakla ke jongi. Henry. Kelet pan, ya ka pop ke bangingile. Ulaban kemilendet. Henry kelet pat, ya ke baro ke bangingile. Ya ke baro ke bangingibet, ha ke jing em ke jongi. Namar bangi ublay, namar uhaban ainong katkum ke bangingila bet, ha ke jing em ke jongi. Bar haba poy sa ito ibenta iba arlay. Brabor ngan pej kikmat jong nga syakal bari. Ban pej ding pna buyap na marjong nga. Ako aban buay kini kaway. Haba pilepop hatu pipej se syakading pna ka jong Jesus Christ. Haba pilepop hatu pikan mau se syakading pna ka jong Jesus Christ. Haba pilepop hatu kikmat ki jong pi ki long se syakading pna ka jong Jesus Christ. Henry em wanum syukor yu belay namar ba umla ban syukor yu haba pilepop ki jengmot jeng perkat ki jong pi ki long ha ka tu ki jeng sobha jeng pop ki long ha ki tu ki jeng ku abra jeng ka do ha ka jeng em ka jong pi umla ban skor yu blay em umla ban skor u blay u yu ilut ye ki ek baro ka bangingila ko ki para samla wat skor yu blay namar umla ban skor yu namar kata don ki kristan ki bong babalay ngam san na kata ka jeng em ka baganyam sim balay ngam san kan ni ngala syakri balay ngam san leje seng sisien si tayo puli bible sisien si tayo kitu kan riu telikis ngi bet hakado em gajeng em gabakan jado hatu pimut pila aban san pibam ya kata gajeng bam kabakaja mesim sisien si tayo handoi kitu riu telikis ngi pat pibam da kita gajeng bam gibakan jado hatu pila se ban san Kashti si Efsos kalanang kabasaw kadakhat kabaar puar. Upol ang to buno ikita ki jinglong ki pamanswa ki jong pi buno siya diyan. Buno ikita ki jinglong ki pamanswa ki jong pi. Yu tau bre uba temen ken. Uba penpuot kat bakum kita ki jingku abra jong kado. Buno siya diyan ikita ki ege baro. Bat perkat tangi kita ki ege batamai ha umen simakut ai bu men simakut ha ka dekat ka bar pulai ko ang bato ai bon pen tamai pi ha ka jing mot jing perkat ka jong pi da umen sim makut u jong u da umen sim makut u jong u haba ngila IT ala di haba ngi ai la umen sim makut ha ka jing em ka jong i bon tray kabenta kabar kadai sepang ubabet ken hau mensiam ubabet ken hau mensiam habaong bangi bet hau mensiam habangi bet hau mensiam dai hang ni ken habangi IT lut nadu ka bor ka jongi nadu ka met ka jongi nadu ka jingmo cemperkat ka jongi nadu ka jingkermen ka bangi don hakado bengin IT lut yakini ki baro hakajing alam ka jong mensim khut hakajing alam jong mensim khut upol uang kumnungin syam ya kajing lalu ya Kris kumnungin syam ya kajing lalu ya Kris kumnungin le ya kan kajing lalu ka mangidan Kris da ka bangin ya ken ha umen sim ujong ublay room galanong ka bapra ka khat ka bandre ka bang habang ya ha ublay o habang ya ha umen sim uyalam yang i sa kajing suk bat kajing em habang bet ha umen sim habang iya jong mensim jong boleh unya laming syaka jing suk bat syaka jing em barkum juru habang ibet hau mensim ngin emru hau mensim kanang bangin la ban penpep ye kita ki jing ku abra jong ado baro
kaba em bat kaba ya du man siem kadai ka jing em kaba wat yiki ki bahaneng kaba ukres udan banwa di ki bahaneng ki ba ukres udan umdai banwa di ki jong kani ka perthai kolosai kolonong ka balai ka khat ka baar ka kran ni kata banamar ba ki briu ba ki wa di ki jong kani ka perthai ka ba menta upol ong ka bakut ka jong ki kalong ka jingjot Philippi kolonong ka balai ka khat ka ba khat khandai wa di ki bahaneng wa di ki bahaneng ka ba ukres udan bat kumjuru hababet hau mensiem kadai ken baka jingmut jing perkhat ke jongi ke ban perkhat tang syakita ki bashisha tang syakita ki badan buram tang syakita ki bahok tang syakita ki bakhut tang syakita ki bitanat tang syakita ki badai yaro nam da ke kerteng ke jong Jesus Christ bet hau mensiem ujong blai perkhat tang kita ki bahok perkhat tang ki badan buram perkhat tang ki bakhut perkhat tang ki batanat perkhat tang ki bade yaro yu blai to pen perkhat yakini ki ru pol ong ki badan yu jingmut ya ka jingmut ke jong kres ha ka jing em ke jong ki babet hau men siem ki de bandan ken ya ka jingmut ke jong kres ha ka jing em ke jong ki bat ka gani ka jingmut ke jong kres na ka sithi ka baning kong jong ki koren kalonong ka baar ka dekhat ka ba khanriu ki gani ki jingmut ke jong kres o la bandan sibon ki jingmut ke jong kres handai dan tang ka tu gani telingan les ha kani ka por ka manta o ki jingmut ke jong kres ki de ki jingmut banwa ban em ye kita ki belajar no Lukas kalonong ka ba khat khandai ka dekhat ka ba sipho o ka jingmut ke jong kres ka de ka jingmut jong ka jing sngore oh kajing mut kajong kres kadai kajing mut jong kajing kongo Philippi kalanong kabaar kadkhat kabasan bat kabapra ngenya puli Philippi kalanong kabaar kadkhat kabasan bat kabapra ki kabasan hadu kabapra ki kentien ki ba ongkom ni to yo ya kani kajing mut api kabalong ru kan kajing mut kajong kres Jisu ha ubau long ha kadur ublai simla nyau ya kaban bat ya kajing long marangkat baru blai handrai ula pensudaya ledi udah syam ya kadur marau baru bela jalong ha kajing Yesrem kebriu te habala syam ya ha kerukam kumubriu ula leret ya ledi bot ula jalong uba kongo wat hadu kajing yap hoot kajing yap jong kading pnaken pi dan ya kajing mut kajong kres kajing mut jong kajing sngauret ha kajing em kajongi bat kajing mut jong kajing kongo hadu kajing yap bat kasni kajing yap ken kajing mut kajong kres kadai kajing mut jong kajing sosen bandan ya kajing mut jong kajing sosen bandan ya kajing mut ban perkhat lam nam taki wei bat kajing mut kajong kres kadai kajing mut jong kajing duai oh pikir mau na kita ki sautli ki gospel shuabu jisu unjiet kita ki khat arngut ki senran ulet ken yalade ban pulut po balau kpa ban duai haluk pa shuabu ken jiet shuabu unjiet kita ki khat arngut ki senran pi iman kapor bau ya ka bau jisu u kenran pelat por ya ladi ulet men step ban ke pangap ban let ban duai ban let ban duai ban kran balau kpa don ni kan ni ka jingmut ke jong kres ngamar ya ka jingmut ke jong kres la ai haki bangai lengbau men sim khoi kalon ka dekhat ka ba sipho ka ba khat wei bat ka ba khat a na ka ju hi ka sti shaki koren kalon ka ban kong ka dekhat ka ba ar o ya ka jingmut ke jong kres la ai haki bangai lengbau men sim jong ubelai ya ka jingmut ke jong kres omla ban sngo tho da ki bri ke ba kan jado ka dekhat ka ba khat sa ya ki jingmut ke jong kres omla ban sngo tho da kita ki bri ke ba kan jado namar ba ki bri ke ba kan jado kim pediang kita ki ba kan nyam sim Kibri ki bakin jado ki pedang ki bakin jamasiem lada pilih ban Quran cepang belai kibri ki bakin jado oh lawan agri belai let jeseng na isni lawan agri belai lawan yatu yang aspang belai kibri ki bakin jado ki keren unta ngamar bo bri bakin jado pedang te ki bakin jamasiem leno Wei na unong hikai bahikai yang agapor kebu hikai ong ikni kentien o ngada angnuat o ngada terang ya bangada duairu baki banget kendan ni kajingmut ke jong kres ka jing em ke jong ki baka balang gandan ni kajingmut ke jong kres ka jing em ke jong ki baka yeng gasam jong ki banget kendan ni kajingmut ke jong kres ka jing em ke jong ki namar kajingmut ke jong kres kamdai kajingmut jong kajing sarong
Namar ba ka jingmot ka jong kures kamdai ka jingmot ya kabangan Kenya le ban Kenya la di halor ban Ken yikiwe hapo oh ka jingmot ka jong kures kamdai jong ka jing apat ka jingmot ka jong kures kamdai ka jingmot jong ka jing shon ka jingmot ka jong ujis kures kamdai ka jingmot jong ka jing penyaklat lani jong kata ka jing penyapat nyam namar ba ka jingmot ka jong kures si kadai ban Ken yikiwe ki balong hal ki man long kham halor bangin long ki bakham hapo ka jingmot ka jong kures kadai ka ban ie yikinong shon ki jongi ka jingmot ka jong kures kadai man le bha yikita ki bala sneo ka jingem ka jongi ka jingmot ka jong kures kadai ki ban Ken jaladi ki bahapo bagi we ka jingmot ka jong kures kadai ken ya ka bantai om ya ka ban penyapat man penyakhlat ha ka jingem ka jongki tu yo pi ko ki bangai angnut terang duai sublai ba pindan ya ka jingmot ka jong kures ha ka jingem ka jongpi ban habang ilabat ka don ru kumju ya ka nong ka panghaban at kumangalong mene akapo ka masdang habang ilabat ngidon ru kumju ya ka nong ka panghaban at oh haki jingi kai ka jong Jisu ngilaban syam badon artli ki shabi ki bapen pau ya kata ka bam jikut ka jongi artli ki shabi ka bangilaban yo ne ki jingi kai ka jong Jisu ki bapen pau ya kata ka bam jikut ka jongi bat kata ka de ushabi jong ka jingai habang idon yu ushabi jong ka jingai ka ple ya kata ka jingkang jong ka beneng habang idon yu ushabi jong ka jingai ka ple ya kata ka jingkang jong kata ka jingem ka babam jikut ka bangin salet ban pelut oh Jisu ya tu yangi haka gospel ka jong Yohanes kalanong ka balai ka dekat ka bakan tu bau belai ulai kata ka pertai ya ka bau la IT no ya lau jong kuan malakha marwai bau ai ubanget hau unum jotsu handren yo ya kata ka jingem ka babam chu o pun sian abang ipele jumot yiken iki dekat yiken iki kentien ngipele jumot bai tang sipang ka jing ye ki jong belai ha ngi deman pele jumot ya ka jing ye ka jong belai handre hakani ka dekat ru ngilaban syam ya kan ka assurance lani kata ka jing scam ka jong ikom ki banget kaya kata ka jing scam bah ka tu ka dekat ru ka tho bau ai ubanget hau pi ubanget hau day way wahaban le bah shwai ki we day way tau bahaban im bah shwai la ka jong jingem day tau ubahaban penbet shwai la ka jong ka jingem day tau bong bahaban le ka ni le ka tai la ni bandan ya kata ka jing le ka jongi handai wong ba way ubanget hau ka paning kong kawan ka jinget upol wong lapan kesan ngi da ka jinget lapan kesan ngi da ka jinget ba kam joru pol lapan kan ma ngi na ka city sa Ephesus bao kajing penem kadai dah kajing pat kamjur kajing penem kadai dah kajing kan kajing penem dah kajing lapan kesan ni dah kajing abang idan uni shabi jong kajing ngidan ya kata kajing so scam ya kata ke beneng lani ya kata kajing ke babam jukut ke jongi bat shabi ubaar kadai ke behavior lani kata kajing long ke jongi lani kajing le ke jongi kajingle kajongi ini du shabi ubaar abang idan ni shabi kapli ya kata kajingkang jong kata ka bainong kapingin sayo diang na utrai kapli ya kata kajingkang kapingin sayo diang ya ka bainong kapingin sayo diang kapingin sa pediang na utrai kapeneng kadai ka jaka jong kibangit kabau Jisu lalai ban pen kre Yohanes kalonong ka bakat saw kadekat ka baar ka balai terter Jisu wang tu oh ngan leno mentanang ni ban pen kre ya ka jaka ka jong pi hapte ha beneng babangan wan pa sa sisien ngan lum ya pi ngan shim ya pi haladi bahaka bangangan haka bangangalong piru pila manlong oh ka beneng kadai ka jaka jong kibangit kabau Jisu Christ ulalai ban pen kre hoy ka beneng ru kadai ka bang yong bakata ka greatest reward jong kibangit ka beneng ru hoy ka laban day kata ka bainong ka bakraw jong kibangit namal baga jinget ka jong ni how Chris henry nga ko aban at shu halo jong kata bah beneng ru kadai ka jaka ba we ubangit unyo deng yala ka jong ka bainong we ubangit ru unyo deng yala ka jong ka bainong hang te ha beneng ini ilong nuksa ibang aura lesi kumno view ya kani ngamtip ndai ke ka bang view hani ka por kalong ba kinong rep bat kalengkha kinong rep habaki khedang step
ke jengmut jemperkat ke jongki kalong bai tang segalengka kalengka kala abiki kalengka kala abiki nongrap kenang bikin leiban bet kenang bikin leiban ot kenang bikin tray pen kin kita hakata kalengka ki nongrap bat kalengka ki nongrap ki sotu baka jaka ka bagi dei benlek hadien mai kiladaman khe na jing tia ka jingmut ke jongki ka jinglet ke jongki ka dei be tang selengka keli nongrap chana finlek lek rap chana finlek lek selengka namar kitab pakatu kalengka ka dei ka jaka ka bagi hab dei benlek bangangai skam kongki nongrap pimsi honno to yang kata ya kata kalengka ka ba pipi layo pimsi honno to yang kata kalengka ka ba pipi layo Hoi kalengka kalei kapainang kajongpi kalengka kadei ke kabalaai da mano ya pi hanrei lada pim trei pim kata lada pim bet da ke pat pim bam yi ngasam lada pim bet yu kuba lada pim bet yu ko da ke ka pim bam da ke ka pim not kani galong ka benta bakum ki bangai jru hoi ka beneng kadei ka jaka jongi ki bangai ka beneng kalaap na kamta ka jengem ka jongi andai ke pat ke bangi lale na kamta ke beneng lani ke ke bangi lale pat nadu ke bangi langet ken how Jesus Christ ke bangi lale ada kani ke jenget ke jungi how Jesus Christ utitas uwa upol sutitas kalamnang ke bening kong ke dekat ke bakandri wang oh bangi kam ya lade bangi ong ki bangi kam ya lade bangi tep you blai Kesti sutitas kelenang ke beningkong ke dekat ke bakandri ke kerani kata bao bangi ong bangi tep you play andre halaki kam ki jongi ngilanno ya u halaki kam ki jongi ngilanno ken you Jesus Christ juru polong kalong ke ba ijli kalong ke ba ijli ladang ong bangi tep you Jesus Christ andre ka kam ke jongi pat ngilanno ken you kalong ke ba ijli bat kalong ke ka bam senyo ya kate ka peneng ka bangi layo kalong ke ka bam senyo ya kate ka peneng ka bangi layo kum ki bangai ni sotu baket ba kani ni sotu ya kani goi ba andan ka bainong ka bangin sayo deng no try jisu ba kani ka bainong kadai ha ba kumno ngilale ba ngilalim ha ka jingem ke jongi kum ki bangai kani ka bainong kalong personal tang na kamta ka jingem ke jongpi kani ka bainong kalong personal kalong shimet ki pastor ki mla beli shem kani ka bainong ke jongpi kita men masan kin luna abali shem ngani ka painong ka jongpi phi marwe phi abali shem phi ban yang khmat jong Jesus phi ban shem ban deng ya kata ka painong kat kum ka phi philale phi ban yang marwe bad dalade khmat jong Jesus ban yo deng ya kata ka painong ka jongpi Matias lanang ka bakhanrio ka dekat ka bar punyo kaya thu bahabaw ko no prion wan Habu kuno bring one, kapamun habu Jesus Christ on one, but kapuram ka jong kapa, rengkat ba kita ki angel, on ay haway pa way, kabakum ka jingle ka jong u. On ay haway pa way, kabakum ka jingle ka jong u. Ya kay kabangile menta, you can show hakata ka jingem ka bansawan, Matias kalanong ka bakat kindai, ka dekat ka ba arpuwe ka kran ni kata. Bay kay kabangile akane ka pertay, kay kabangile kay kabangiem, you can show hakata ka jingem ka bansawan. Kay kabangibet menta, kan kita ay ka painong ka bakumno nginyo deng habeneng. Kay kabangile kumno ngiem ka jingem ka jongi, kan kita ay ka painong ka bakumno nginyo deng no try jong Jesus Christ. Ublay la jong arsot na beneng. Sam lanang ka basan pulai ka dekat ka ba kay to ublay la jong arsot na beneng iki kon brio iki kon benrio ublay la jong arsot na beneng ban kvi hatu la don ne ban sampang hatu la don ne uba wa you blay ha ka jigem na jongki hatu la don ne uba wa you blay hatu la don ne uba wa you blay you jong na beneng ublay jong na beneng ya pi mentang ki basong hang ni ka po ublay jong ya pi ukami la don ne mano ba sampang la don ne mano ba wa you blay but
kami ladan ne mu tahu bale bah ladan ne mu bale bah lani baro kila kala jak khliano ka jingem ke jong pi bal kala jak khliano ka jingem ke jong pi atu kanong ka pakamno ngila kami lenti banyo diang no try kanong ka pakamno ko ki para bangai yet yala dia kani ka por ka mangta kanong ka pakamno pinyo diang no try ka jingem ke jong pi upolong yet yala dia hang no pidan pimla bandi ka khuri ka jong soi bat ka khuri ka jong blai kanong ka pakamno pinyo diang no try kumno pilale berkani ka jingem ka jong pi kay ka pilale ber dispress ka pila pedang ka jingem ka jong pi ladangi community banyo ya kata kanong ka baba handre atong ila bet ne ampade ya uta usambay baba uwe unong tho wong igani gigintien lada pim so tanat ya kay ka pipi bet pilaban penkala ya kay ka pilaban penkala ya ko komat ka jo pilaban lada pim so tanat ya kay ka pipi od pilaban penkala ya ko kombet ka jo pi if you don't like what you reap change what you sow pim so tanat ya kay ka pipi od sim ya kani ka por ka pamenta bublay sim ya kani ka por ka pamenta ba pim tamano ila ka jong jingem ban penkalano kanya kada ko kombet ka jingem ka jong pi bet na how Jesus Christ bet na how simako jo bet ken ha Jesus Christ dan ya ka jingmut ka jong Jesus Christ ka jingem ka jong pi wan perkat bong kala ka bamut bong perkat no da pamwe lana lami unius nam thamai bong kala no ila ka jong ka jingem lani an bet no ya ka jingem ka thamai lani ban lek ni ban lek bang tai an lami unius nam thamai shem ya ka lat ka bam tau ble jo ya pi ko ki pra bangai kisno ne ya ka ne bo ble jo ya pi ko ki samla lana pi so tho ba pi bet na ke ye ki bakin jado pi bet na ke ki jong ni ka perthai kan ma ru ba pi bet ni ke ki ba pot pi bet ru ke ki ba pot ka jingem ka jong pi ha mathematics kadang gini atli ki line parallel line but intersecting line parallel line ka bumot uniu line ubaya rangkat handre ubam ya kendo lana pitro na do ka bastang jo ka kopi ado ka bakot jo ka kopi uniu line lana pitro dalai ru em kinome kendo pitro uniu line nado na kani ka jaka chado ka bakot jo ka perthai utau line dalai ru kinom la banya kendo ba uniu intersecting line ka bong ba uniu intersecting line kidan lana pitro uniu line kiya kendo be man ka por kiya intersect yuwe kiya kendo yuwe kay kumapa banang kani ka por kumonta lana pikam ya lade ba piong pangatip yu blay andre lana pimdan pa kata ka jinya kendo bro blay ka jingem ko jongpi oh kalau ngabesit kai ko ki prabanget kalau ngabesit kai ko ki samla kajing kai kalau ba kata ka ski ka bo jisu nuan apa jisu ko semua na kata ka ski kan ba ka bainang ko na yang abada pi dan sibo na kata ka ski binang atrai ngalale ngalabe ikso ya ka gerteng ka jongmi atrai ngalabe ikso ya ka gerteng ka jongmi atrai ngalayala ba ka gerteng ka jongmi atrai ngalale ki kama ka gerteng ka jongmi atrai ngalayarap sa kabalang atrai ngalale kini nam ta kabalang ngalale kini nam ta ka kam ka jong atrai ngalale kini gale ka tai babas mo shit kai galong ma ka ski hakata ka ski ka bong stress onon ra ba ka nang opinion yo wong i kani kintien Kileno pigi betray baman. Kileno pigi betray baman ngami to ya pi. Kaji shit kai ya kata kasi kalong. Kayo try mi to ya kaji ngem da jongi. Shem ya kani kapor kumta. Shem ya kani kapor kumta. Uizaya wong igini kentien. Kanong ba sapulai ka khat ka ba khapha ba ka kandai. What can not show ike barem. What can not show ike barem ke bilalet. What perkhat show Isaiah wong. Hakmi ublay wong lama Isaiah hakmi kan le ike batmai kan ika por bangta. Hakmi kan le ike batmai. Ban menta kalamino. Utrai ulah depan peni ya kata kabo cepat temai ya kejengem caco naga nau kadang kami ngistam main pedang ya kata kabo cepat temai kan kapor ke bangta oh kugisam lah siamnya kan kapor lala pismo to ya laga jong kejengem bet how man see mo jong belai nama romla ban syukur yo belai ngatep
samlang idan cibon ka mangibet akan ni ka pertai siam yang kan ni ka por ka mangta long kita ki belai loy ai mo man siam jong belai on lai lo ki lai loy kan ni ka por ka mangta ko ilong kami ko kirang ba siam yang kan ni ka por o tang naman pa phimyo ai ka chuba pe pidwai o philen mane belai thao no phimla man su ko yu belai namar ba so diang namar ba sa diang ya ka bainong no try ka jingem ka jongi siam yang kan ni ka por ngai ti presti menyalam ya kan ni ka jingrai ban dak kata dan na plan jong pi ki ba mun siam jong blai kata ya ka jingem ka jong pi ba pi song thu ba ka dan ke jing pan ki jong mun siam wa num set yo mun siam ma po jong pi yo mun siam ki lai lo u blai jong na plan nga ka ni ka po kam ta yang ni ki ba shong ki ba jong ka ni ka po kali yang langit wa jwa tidak Hagi cinia le hakani kabirthei lemani shaingan wa shemir ni kapor ka ba yang ba dan pasti kita masalah shaingan ka jige jongti la bisham ni jige la bisham ni jige wan zaman shemir ni kapor jong ji pulai jong press ka jige ka jongti wan mo lain shemir ni kapor jong ji pulai po ka jong play ka jige ka jongti si pastor ni abang ni berwai sa ka jongti shem sakri dan na ni kapor berwai sa ka jige ka jongti kenal bablagan sukol play kenal sukol play ka jige ka jongti shem ni kapor ka ada mesti try shem watching pertama lah ka jongti ni
tu berkat kejopi. Hidup dia syuk lesi mereka pun. Kecingin kejengah kejopi kalau ngomong dikira. Hari mereka pun ke. Siapa yang kabur? Yang berkumai bro. Ira shishan haba. Shishan haba. Shishan haba. Shining oh, you know she's shining she's shining Jing Raya Rojong Đời Jing Ngai Bye Lai Đồ Nhà Bà Năm Lạ Băng Thiên Năm Lạ Băng Thiên Bà Lê Đu Băng Băng Yên Gà U Bên Yên Gà Kỳ Chinh Bà Khá Châu Bia Rai Gà Chinh Ai Don't Cry Chinh Ai Khá Lòng Khá Chinh Raya Rojong Để Chinh Ai Để Chinh Ai Bà Lai Đồ Nhà Bà Lê Đu Băng Băng Yên Gà U Phê Đinh Đen Kỳ Chinh Bà Khá Trong Lại Yom Ra Bồn Nam Phê Ra Bồn Nam Phê Kỳ Khá Trong Nga Sha Cao Bà Rì Bàn Phê Yên Ra Bu Yap Nam Ở Trong Nga Khát Nô Cô Đô Chinh Ai Cả Nữ Lại Gia Nga U Bê Linh Đen Kỳ Chinh Bà Khá Trong Lại Yêu Bà Điện Chinh Ai Khá Lô Chinh Ai Khá Là đất của Chinh Bà Khá Chinh Là đất của Chinh Bà Khá Đô Chinh Bà Trong Phi Là đất của Chinh Bà Khá Chinh Bà Trong Phi Là đất của Chinh Tiên Là đất của Chinh Tiên Là đất của Chinh Tiên Cry, Chinh Don't cry Lấy bài chung Bà Lòng Phê Lòng Phê Sông Bài Chúc các Chinh Chúc các Chinh Chúc các Chinh Cái đi cái gặp buồn Vì đoàn Cái đi cái gặp buồn Lòng Phê Lòng Ai Chinh Chinh Bà Khá Chinh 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 Là Hiền Lòng Phê Sinh Chinh Chinh Mình lúc buồn Trong Nga Sha Cao Đừng lấy cái buồn Chinh cho Phi Yêu đâu anh chưa quên cho Phi Yêu đâu anh quên cho Phi Ôi anh đã mang cho con này Ôi hai lần chết Ôi mua cô Ôi ai
Why like it? Why hey? What money? What the class we like it for? Never lie, but you got no one. Đi qua trong nhau sẽ đau buồn. Mang theo tiếng ca, vui nhau nào mà trong nhau. Đang vô con chỉ ai ấy đâu biết anh nhà. Khi trên bạc là trong miệng qua buồn ăn hay qua buồn ăn khi con trong nhà sẽ đau buồn. Okay. Trên mặt là trong khi trên mặt là trong khi trên mặt là trong berbulan ikhwan trong nhà sẽ kembali Berhenti perang Uyang nak berjona Kanu kodor Jihai kebelanjangan Di cinta kerajaan Anh đi công bôn đi sôi khi mà đông khoai